Kohaman para bayid how Jisu Christ. Aga gospel minda Sngi ngiyaw sngo Jisu u khot ya u lebi unong krong khajna unong lum khajna. Ngitip haka por jung Jisu ki pribaro ki isi ya ki nong lum khajna ki nong krong khajna. Ki pribaro ki la kain ya ki nong lum khajna kum ki nong po bar ki pribaro ki la isi ki nom kim eat ya ki nong krong khajna. Pada gospel medang ngaliau sungo Jisu ulawan, baru Jisu ula khot ya ulebi, Jisu utip ulong unong krong khajna, unong ulum khajna. Pada Jisu utip ulong unong pop, ulong unong krong khajna ro Jisu ulawan, baru Jisu ula khot ya ulebi ula ong to budianga. Habau Jisu ula khot ya ulebi ban budianga, ngaliau sungo gospel medang ulebi ula iehnoh lut ya kie baro, bat ula yang joint, bat ula budia Jisu. Ulebi uladon sibun ki pisa ulebi ulong ubri ubariuspa hadu kata bad la kataru haba Jisu la khot ya ulebi ban bud ya ula iehnoh kat kaba uladon kaspa baro ula iehnoh nadong shadong tagna le suna ka gospel ongkumno te ula iehnoh lut ya ki baro kat kaba uladon ula iehnoh bad ula stang ban bud ya Jisu. Komen ko para bayin how Jisu Christ kumba Jisu la khot ya ulebi Jisu rang khot yangi ibai pebe iron hakana ke por ayom land kat bangiron hakana ke por ayom land Jisu rang khot yangi ibai pebe man la ka khrle mad ban iehnoh nadang chodong ban budia Jisu rang khot yangi ibai pebe kumba Jisu la khot ya ulebi ba udang ong yangi baro iehnoh nadang chodong ban budia Jisu udang ong yang iban iehnoh ekatoka jinglong barim jungi. Udang ong yang iban iehnoh katoka jingim barim jungi. Udang ong yang iban kinta ya baro ki pop jungi. Baro ki jingblin basli jungi. Badban bud ya Jisu. Hatung ilane manios mo ekatoka sur jungu blay. Hatung ilane manios mo ekatoka sur jungu Jisu. Udang khot yang ibai pi man la ka khrleman man la ka sngi lang baki jingbel lang baki gospel baro Jisu udang ong yang iehnoh katoka jingim barim jumpi iehnoh katoka jinglong barim jumpi iehnoh ya baro ki pop jumpi iehnoh ya baro ki jingblin pasle jumpi but budianga ngan sapenim ya pi Jisu dang ong yangi baro man la khlemat henry bonsin hage jingim jungi ngim laban yos ngoya katoka sur jungu Jisu tang yos ngoya katoka sur jungu Jisu ba dang ong yangi ban iehnoh henry ngim laban iehnoh lesem adu ko don bon ngud hapreng jungi ngi trang ban budia Jisu adu ko don ngi trang ban iehnoh nadang shadong adu ko don bon sin ngi ko ban iehnoh katoka jinglong barim jumi bat jungi bat baro ki pop jungi henry ngimla henry adu ko don pat ngi trang ban iehnoh ngi trang ban im ka bagi jingim ka batmai ka bagi jingim ka bakhuid henry ngimla don bon kiye kibala lathe yangi kramba ngimla ban budia Jisu henry Jisu udang khot uber yangi ibai kam kerpang hakenege por lend Jisu udang khot yangi ibai te kumba ulebi ula yo ya ka bor kumba ulebi ula iehnoh nadong shadong mangi ibai hakenege por lend ngide ban iehnoh nadong shadong bangi de ban budia Jisu kana bangi dio ke jingkor ko halor jingi namaru Jisu kumno aga bakut ke gospel ngalios ng Jisu ong ngam shim lawan ban khot yaki ba hok henry yaki ba pop shaga jingkar laka mot Jisu uman ban khot omdei yaki ba hok henry yaki ba pop shaga jingkar laka kamot Jisu udang maham yang Jisu udang ong yang baro ngalawan nakabanta jumpi mindagas ngi kat bangidang ngap ya gospel minda Jisu udang ong yang ibai kokun bai idai jonga ngalawan nakabanta jumpi ngalawan ban penim ya pi ngalawan ban tau thmai ya pi ngalawan ban pinkhud ya kadon jumpi na baro ki pop ngalawan ban kurkhu ya pi ngalawan nakabanta jumpi Jisu udang ong yang minda ngalawan nakabanta jumpi ban penim udang ong ya pi minda ngalawan nakabanta jumpi ban penim ya pi kanang ba ngibaro gide ban ngilaban kerla ka mod kom ko parbaid how Jisu Christ tongin puson kat bangidang puson shapanga gospel mindagas ngi tongin persang ban yos ngoy ka to sur jong Jisu dang kren yangi ibai ban kerla ka mod ban stang banim ka bagi jingem ka batmai ka bagi jingem ka bakhuid
Hoy bun sin gi barong i terang ban Henry ron bun ki ba khangla diangi ban sha utrai ban sha uble hagana ya mas Bakhuid hagana khaleman tungna iti ya kito ki pop jungi barong hakamadu Jisu bar tongen kerpadi ya Jisu menda ban kerku do yang i be tongen kerpadi ya Jisu ban ai bor yang i be bang i barong ngila ban ya ki jingbel basnu jungi ngila ban ya ki pop jungi ngila ban katoga jinglong barim jungi ban ngila ban budi ya Jisu namar tang iladangi budi ya Jisu ngila ban yo pediang shibon ke jingor ko ngila ban ki jingor ko jungu trai halor jungi lem kumta nginom pediang jingor ko padhakan ke Portland Jisu ban ong yang ibe ban khalla ka bamut ban ya baro ki pop ban sprang banim ka bagi jingam ka patmai ka bagi jingam ka Bakhuid tongen kerpadi ya Jisu ban yarap yang ibe bang ibaro ngin khalla ka bamut ban ngin stang ban budi ya Jisu krang ba ngin yo ki jingor ko ban langba jungki jongi ki beru kin pediang jingor ko tongen duwan ka minta kane baro kat bangi shiminda kane mas Bakhuid ini ro ya Jisu Christ Junam lai junam